Kublai pi baru kini kilongki kubor bam tagasngi. Ubak Khlaiñ perkhat simli uwei nagi coach football bala khamrim tam hajula menta uladep Shimti belong no coach bapura jong Langsning sport club. Ubak Khlaiñ perkhat simli ubadai AFCA license ubala Shimti no kum coach jong ka club ka Langsning football club LFC kabadai ka wei nagi club elekai football bapau nam jong ka jilla. Habayo banya kren shikilat pathai kubor min ka arpo arturik unai tung na kaliang kibor penyat ka Langsning sport club. Haga jing pinna ba uba Khlaiñ perkhat imli unlong kum coach bapura shibun ki jing kala kinwan yathu uba Freddy Kharpran secretary Langsning sport club. Kuman shipin kan mau pabaro shikata coach jong gane ka club dai uba hering shangplyang haga ba ulala banbat ye gane ka kam hadu ka klipman Kabakat do baka Langsning FC kalaya khon ya kalimpung ya lekai jong ka Meghalaya State League. Kadi karai ki dan sim ti menta kumba khatsan apo si ye na klub. Kumul ka yubi bahiring kalakot. Badi bahiring hawai kalakot no. Egi jing so jo pi ba khat la wan ye so ba Langsning. Na kaliang jonga hinga so komen sibon ban yo ban yudar ka ba tim Langsning. Siya kani ka tim kam disyo ka tim ka ba dang Thymmai nam ta jonga siya las kemencoa sedang menilai football ngalai football ru ka Langsning dan ngala don bentar hi kum coach opsionam araja san na thlai ka ba sadang long dang pe i ka tim nga dep wan puli nga wan assist lang i tim ti nga thlai nam da so Thymmai jo ka tim so la so tim de jong hi ngala so men sipun ba Langsning ai la dia bukan long ku coach yo kan tim day kata ba POP jing sang ladang ni sign Thymmai coach ki player ka ba ki bang kwa nga ngasih dalam lang tim ri menta ga khame sia ya it's a big challenge ya bangan nama hadu menta ki player lang pat aktif ba ti wala kataru ni ka club ka ila dia bangan sign interstate clearance tamba ngam tip hadu anu player ni la yo whatever resource ni don try I have to manage mentau sudah objektif juga dari bansu long baar ni balai ni bansu qualify besar always ka challenge si kade pun job ya ka Premier League juga then inspect ba ki presiden kata di ka jing tu jonga ba jong club i pro koi